pynkyndit ka ri ba ïoh rung World Cup tang arsien ïa ka ri jong u Cristiano Ronaldo. Shah rem ka ri u Luka Modric ha khmat ka ri jong u Harry Kane. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok kiba pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñiew utu u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Ka ri DR Congo ka dei ka ri kaba la ïoh ban rung World Cup tang arsien, kata naduh u snem 1974 bad sa mynta u snem 2026 ka la pynkyndit hi thret bad sha ïong hi ngaiñ ïa ka pyrthei baroh kawei da kaba lah ïa ka ban mad ïa ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka ri kaba khlaiñ bor, ka ri jong u Cristiano Ronaldo, kata ka dei ka ri Portugal. Hashwa ban sdang kane ka jingïalehkai, bun kiba khmih lynti ba ka Portugal kan ïoh thep lai lane saw kol shaneng. Hynrei mano hi ban khmih lynti bad ban poi pyrkhat ba ka ri Portugal kan mad pynban ïa ka nam ïakhaid pyrshah ïa kane ka ri, ka ri kaba dang tlot bor lah ban ong, bad ka ri kaba la ïoh ban rung tang arsien sha ka World Cup. Kaei kaba la nang pynskhem shuh shuh lane don shibun ka jingkyrmen ba ka Portugal i kumba kan thep beit hi lai lane saw kol shaneng. Namar mar shu sdang ka jingïalehkai dang ha ka minit kaba 6, ka Portugal ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u João Neves ïa ka bol kaba la pynbuh da u Pedro Neto. Kane ka jingïoh thep kol jong ka Portugal dang ha kane ka minit ka la nang pynskhem shuh shuh ïa ki fan lane ki nongkyrshan jong ka, pynlong ba ka ri Portugal kan sa ïoh beit ban thep bun tylli ki kol ha kane ka jingïalehkai, kan sa ïoh ïa ka nam kaba khraw bad ka burom. Namar dang ha ka jingïalehkai kaba nyngkong duh ha kane ka World Cup kan sa ïoh ban thep haduh katne. Hynrei ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen jong ki ka la kylla da khongpong ha kaba pynban ha ka minit kaba 45 plus 5 shuwa ban kut ka jingïalehkai jong ka kala step, ka ri DR Congo ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Portugal lyngba ka kol kaba la thep da u Masuku kaba la pynlong syndon haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka kala step. Baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar 3-1 kol. Ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka Portugal ka la sei lut ïa ka bor jong ka khnang ba kan ïoh ban thep kol pyntam ha kane ka jingïalehkai bad kumjuh ruh ba kan jop pyrshah ïa ka ri DR Congo. Hynrei ka jingkhlaiñ bor bad ka jingskhem jong ki rangap dien jong ka ri DR Congo kaba la pynlong syndon ïa ka ri Portugal ba kan duh ban thep kol ha kane ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar bad kaba la pynlong syndon ïa kane ka jingïalehkai hapdeng kine ki ar tylli ki ri ba kin kut noh da ka jingïakhaid, kata da mar 3-1 kol. Haba phai pat sa kawei ka jingïalehkai hapdeng ka ri jong u Luka Modric, kata ka ri Croatia pyrshah ïa ka ri u Harry Kane ka ri England. Ha kane ka jingïalehkai ka ri jong u Harry Kane ka la lah ban pynlem ïa ka ri jong u Luka Modric haduh da 4 la 2 kol. Ïa kine ki saw tylli ki kol jong ka ri England la ïoh ban thep lyngba u Harry Kane ar tylli, kata ha ka minit kaba 12 lyngba ka penalty bad ka minit kaba 42 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Declan Rice. Nangta u Jude Bellingham u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 47 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Anderson bad u Marcus Rashford u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 85 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Bukayo Saka. Katba ïa ki ar tylli ki kol na ka bynta ka Croatia la ïoh ban thep lyngba u Baturina ha ka minit kaba 36 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Susi bad lyngba u P Musa ha ka minit kaba 45 plus 5 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Perisic. Ki program jingïalehkai pat shibit ka miet bad lashai mynstep kin long ka Czechia kan ïakon pyrshah ïa ka ri South Africa ha ka por 9:30 mynmiet. Ka Bosnia kan ïakon pyrshah ïa ka Switzerland ha ka por 12:30 palat shiteng synñia. Nangta ka ri Canada kan ïakon pyrshah ïa ka Qatar ha ka por 3:30 lashai mynstep. Bad kumjuh ruh ka Mexico kan ïakon pyrshah ïa ka South Korea ha ka por 6:30 lashai mynstep. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kine ki video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka update. Khublei shibun.